Ngi don da kane ka kut ha phira jong ka jingduwai ban ïashem bad phi baroh. Ngi duwai ba phin long kiba la kyrkhu ki jong U Trai. Katto katne snem mynshuwa ka la don ka jingbeh pasut, ka lehïong kaba jur ha ka ri Amerika, ba kane ka eriong la tip ïa ka kum ka leheriong Katrina. Hadien ka jingpynjulor, ka jingpynjot kaba shyrkhei ïa kine ki bynta jong ka ri Amerika, don kiba la ïap, ki ïing ki la julor, ki paid nongshong shnong ki la kylla phetwir bad ki la leit shong sha ki jaka kiba lait na kane ka jingpynjulor jong ka jingbitar ka mariang. Ynda la jem kane ka eriong, ki nongshong shnong kiba lait im ki wan phai ban peit ïa la ki jong ki ïing ki sem. Nga kynmaw ka don kawei ka longkmie kaba leit sha ïing jong ka, ka ïohi ka ïing jong ka la pynjulor, la pynjot phom. Hadien kata ka ïaid, ka shem ïa ka ktien ka jong U Blei kaba la sop ktieh jakhlia jaboh, ka kynther, ka plied ïa ka Baibl, ka ïam marsien plied ïa ka ktien ka jong U Blei. Beit beit ka jingïalam ka jong U Blei ïa ka, ka dei sha kane ka jingrwai Salm kaba 75, kaba ong kumne: U Blei kum u nongbishar. Ngi ainguh ïa me, A U Blei. Ngi ainguh namar ka kyrteng jong me ka hajan. Ki briew ki ïathuh shaphang ki kam kiba phylla jong me. Kane ka longkmie kam sngew la ngeit ba U Blei u kren ïa ka na kane ka jingrwai Salm marsien plied ban ainguh pynman ïa U Blei. Ngi ainguh ïa me, A Blei, ngi ainguh namar ka kyrteng jong me ka hajan. Ki briew ki ïathuh shaphang ki kam kiba phylla jong me. Hato kane ka jingpasut jong ka eriong Katrina kaba la pynjulor pynjot ka dei ban ainguh ïa U Trai? Nangta ka ïaid shaphrang ban pule: Haba ngan shem ïa ka por ba la buh, ngan bishar beit. Ne hadien ka jingpyrkhat jong kane ka longkmie ha kane ka dkhot: Haba ngan shem ïa ka por ba la buh, ngan bishar beit. Kane ka kyntien ka por ba la buh, appointed time. U Blei u treikam ha ka por ka jong u. U ong, haba ngan shem ïa ka por ba la buh, ngan bishar beit. Ka khyndew bad baroh kiba shong ha ka ki la pra noh. Nga la pynïeng ma nga ïa ki rishot jong ka, ong U Blei. Nga la ong ïa ki bymeng, wat da leh meng, bad ïa ki bymman, wat da kyntiew ïa ka reng. Kane ka jingbishar ka jong U Blei dei namar ki briew ki la leh meng palat, ki la sarong, kat ban kyntiew ka nam ka burom la jong. U Blei u ong, nga la ong ïa ki bymeng, wat da leh meng, bad ïa ki bymman, wat da kyntiew ïa ka reng. Ka reng ka kren ïa ka jingkhlaiñ, ka kren ïa ka bor, ka kren ïa ka jinglah. U Blei u ong, wat da kyntiew ïa ka reng, wat pynibor, wat sarong ha ka bor, ka jinglah, ka jingkhlaiñ la jong. Wat da kyntiew shajrong ïa la ka reng. Don ka reng pynibor ha ka jingdon spah. Don ka reng pynibor ha ka jingstad. Don ka reng pynibor ha ka bor synshar khadar, ka nam, ka kyrdan, ka niam. Don ka reng jingpynibor ha kiwei pat ki bynta. Ka reng jong ka jingsarong, jong ka jingleh meng, jong ka jingbym pyndem. Phin ïohi kito ki siadur kiba don ïa ki reng kiba nep, ki ïaid pahlawan, ki pynkhih met. Don ki reng kiba nep jong ki. Ha ka lympung ïakhun ïadur masi, ki pynibor, ki kyntur, ki pynkhih ki kjat. Don ha ka pyrthei kiba ïaid pahlawan, ki ïaid sarong, ki pynibor, ki leh sarong, ki kyntiew ïa la ka reng jong ka jingpynibor. U Blei u ong, wat da kyntiew shajrong ïa la ka reng. Wat kren bad ka ryndang kaba eh, ka ryndang kaba khor, ka sur kaba khor, kabym pynjem. Namar ym dei na mihngi lymne na sepsngi lymne na shathie ruh ba wan ka jingpynkyntiew. Haba ka don ka jingpynkyntiew ha ka ïoh ka kot, ka jingnang jingstad, ka kam ka jam, ka bor synshar, kam dei kaba wan na lade na ka jinglah briew. Na ka jingtbit na ka sap lajong, ka jingpynkyntiew ka wan na U Trai. Hynrei U Blei u long nongbishar, u pynhiar ïa uwei bad u kyntiew ïa uwei pat. Naba ha ka kti U Trai ka don ka khuri, bad ka waiñ ka thnam, ka dap da ka jingpynkhleh. Ba u theh noh ïa kata da shisha ïa ka ryngkhai jong ka. Ki bymman baroh jong ka khyndew kin khñiot ïa ka bad kin dih ïa ka. Kane ka kren ïa ka khuri jong ka jingbitar, ka khuri jong ka jingot shla ka jong U Blei, ka khuri jong ka jingbishar ka jong U Blei. Haba ka por ka la ih, haba ka por ka la poi ban bishar, U Blei um tyngkai, um rieit ban bishar. Haba U Blei u bishar, ka Baibl ka ong ki bymman baroh jong ka khyndew kin khñiot ïa ka bad kin dih ïa kane ka khuri um sawaiñ jong ka jingbitar ka jong U Blei, kaba la thnam bha. Hapdeng kata ka por jong ka jingbitar shla ka jong U Blei, hapdeng jong kata ka por jong ka jingpynjot ka jong U Blei namar ka jingbymman, namar ka jingsarong, u nongrwai Salm u ong, dkhot ba 9, hynrei nga ngan pynbna ha la ka rta, ngan rwai ka jingïaroh ïa U Blei U Jakob. Ha ka sngi jong ka jingbitar, ha ka sngi jong ka jingbishar jong U Blei, ïa ki reng baroh jong ki bymman yn ot noh. Ki reng jingpynibor baroh, ki reng jong ka jingsarong, ki reng jong ka jinglehmeng baroh yn ot noh. Hynrei ïa ki reng jong ki bahok yn kyntiew. Ha ka kitab kaba nyngkong jong Samuel lynnong kaba 2, ka jingrwai jong ka Hana ha Shiloh, dkhot ba 2 ter ter. Ym don uba khuid kat U Trai, naba nalor jong me ym don shuh mano mano. Lymne ym don u mawsiang kum U Blei jong ngi. Wat da kren sarong eh shuh. Wat ai ban mih ka jingmeng na ka shyntur jong phi. Namar U Trai u long U Blei ka jingtip, bad u ju thew ïa ka jingleh. Ïa ki ryntieh jong kiba khlaiñ la pynkheiñ, bad ïa kiba tlot bor la panpoh da ka bor. Kita kiba ju dap kyrhai ki la tyrwa nong ïa lade ban ïoh kpu, bad kita kiba ju thngan kim ju long kumta shuh. Kumta kaba lyngkhi ka la kha hynñiew ngut, bad kata kaba bun khun ka la nang swai. U Trai uba pynïap bad uba pynim, u pynhiar ma u sha ka jingtep, u pynmih ruh ma u. U Trai uba pynshipa, uba pynriewspah, ma u uba pyndem bad uba pynkyntiew. U pynïeng ïa kiba duk na ka dewmet, u pynkyntiew ruh ïa kiba kyrduh na ka thliew sboh, ban pynshong ïa ki lem bad ki syiem, bad ban pynïoh ha ki ka khet ka burom. Naba ki ri jied jong ka khyndew ki long ki jong U Trai, ba u la pynshong ma u ïa ka pyrthei halor jong ki. Un sumar ïa ki slajat ki riewkhuid jong u, hynrei ïa u bymman un pynsngap noh jar ha ka jingdum. Namar un ym jop uno uno u briew da ka bor. Un pynlwet jin ïa ki nongïaleh pyrshah ïa U Trai. Na bneng un tied u pyrkhat ïa ki. Haleluia. U Trai un bishar ïa kiba kut ka pyrthei, ba un ai bor ruh ha la u syiem, bad un kyntiew ïa ka reng jong uba la sleh jong u. Ki reng jingpynibor jong ki riew bymman yn pynkdiah, hynrei U Trai un pynkyntiew ïa ka reng jong uba la sleh jong u. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ka kyrteng ka jong U Trai ka dei ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh. Ka jingrwai Salm kaba 92 ka long kaba bha ban ainguh ïa U Trai bad ban rwai ka jingïaroh ïa ka kyrteng jong me, A uba khlieh tam eh, ban pynbna ïa ka jingleh isynei jong me mynstep bad ïa ka jingshisha jong me man ka miet. Ha ka jingtem ba 10 ksai bad ka nebel bad ka duit tara da kaba pyrkhat. Naba me, A Trai, me la pynkmen ïa nga da ki kam jong me, ngan leh risa ha ki kam ki kti jong me. Katno kiba khraw ki kam jong me, A Trai, ki jingmut jong me kiba jylliew eh. Uba runar um tip lymne u riewbieit um sngewthuh ïa kane. Haba kiba sniew ki ïa mih kum u phlang, bad haba baroh ki nongleh ïa ka bymman ki phuh, kata ka long ban pynjot noh ïa ki junom. Hynrei ma me, A Trai, me long hajrong junom junom. Naba khmih, ki nongshun jong me kin duh noh, bad ïa ki nongleh ïa ka bymman baroh yn sa pynsaphriang. Ka dkhot kaba 10: Hynrei ïa ka reng jong nga me la pynkyntiew kum ka jong u khynda. Ïa ka jingkhlaiñ, ïa ka bor ka jong nga me la pynkyntiew kum ka jong u khynda. La pynsleh ïa nga da ka umphniang kaba thymmai. Ka jingpynsleh kaba thymmai ka pynkhlaiñ, ka ai bor. Ka ai jingshlur, ka pynlah ba ngin tur shaphrang bad ka reng jong ka jingpynkhlaiñ ka jong U Trai. Ka khmat jong nga ruh ka la ïohi ïa ka jingkwah jong nga halor ki nongshun jong nga. Ki shkor jong nga ki la ïohsngew ïa ka jingkwah jong nga ïa kita ki nongleh sniew kiba ïeng pyrshah ïa nga. U bahok un roi kum u dieng thlai, un nang san kum u dieng kedar ha u Lebanon. Kita ïa kiba la thung ha ka ïing U Trai kin phuh ha ka phyllaw U Blei jong ngi. Kin sa nang seisoh haba ki la tymmen ruh. Ki long kiba dap da ka khlaiñ bad ka jingphuh, ïa kaban pyni ba U Trai u long uba beit, u long u mawsiang jong nga, bad ha u ym don ka jingbymhok. Ka ïing ka jong U Trai, lada ka dei ba kiba la thung ha ka kin seisoh, ka dei ban long ka ïing kaba dap da ka jingaiei. Ka dewsboh jong ka jingaiei kan pynseisoh. Ïa kiba la thung ha ka ïing ka jong U Trai kin shu thied, kin ngam jylliew, kin san rangbah hi juain, kin beit, kin piar tnat, kin jyrngam, kin shlot, kin phuh, kin seisoh, kin long ba la kyrkhu ban long jingkyrkhu. U Trai un kyrkhu ïa phi baroh ha kaba sngap ïa ka jingpule na ka ktien jong U Blei na ki lai tylli ki phang jong ka Baibl halor ka jingïeit rkhiang jong ka pop, ka jingbymman, ka jingbitar ka jong U Blei, ka jingbishar ka jong U Blei ïa ki bymman, bad ka jingri kyndong sumar jong U Blei ïa ki briew kiba ngeit kiba shaniah ha u. Trai, nga ainguh ïa me. Nga duwai ïa ki briew jong me baroh kin don ha ka jingkdup jingsumar sukher jong me. Uta uba shong ha ka jaka rieh uba khlieh tam eh un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. U nongrwai Salm u ong, ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh jong nga bad ka kut jong nga, U Blei jong nga ha uba nga shaniah. Trai, men pyllait ïa ki briew kiba shaniah ha me na ka shangkhawiah u nongriam, na ka jingïap khlam kaba pynsniew. Tap ïa ki ko Trai da ki sner, bad hapoh ki thapniang jong me kin ïoh ban rieh. Ka jingshisha jong me ka long ka stieh bad ka tieh bah, Trai. Kin ym sheptieng ka jingtriem mynmiet lymne na u khlam bher mynsngi, na ka jingïap khlam kaba ïaid kaba dum, lymne na ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Trai, ha syndah ki briew jong me 1000 kin kyllon, 10,000 ka kti kamon jong ki, hynrei kan ym wan hajan jong ki. Trai, tang da la ka khmat kin ïohi, kin ïohi ka bainong jong ki bymman. Trai, men long ka jaka rieh, A Blei jong nga. Men long ka jaka rieh jong ki briew jong me, kin phet kin rieh sha me. Ka kyrteng jong me ka dei ka kut kaba skhem ko Trai. Kan ym jia kaei kaba sniew lymne ka jingïap them ha ka ïing jaiñ jong ki briew ki jong me ko Trai. Men hukum ïa ki angel shaphang jong ki ban sumar ri kyndong kyrpang ïa ki ko Trai. Trai, rah ïa ki ha la ki kti, ïoh kin jynthut la ka kjat ha u maw. Trai, kin ïuh halor u sing bad u seiñpuh. A Blei, u sing samla bad u bseiñ kin ïuh roit hapoh ki sla jat jong ki. Kin ïoh bor halor ka boksut bokhrei baroh. Trai, namar ki la buh ka jingïeit ka jingshaniah ha me, men kyntiew shajrong ïa ki, namar ki la ithuh ïa ka kyrteng ka jong me. Haba kin duwai sha me kin khot kyrpad ïa me shahshkor, Trai. Ha ka jingjynjar men long ryngkat lang bad ki. Pyllait ïa ki, pyndon burom ïa ki. Pynhun ïa ki da kaba slem ka karta. Pyni ïa ki briew jong me ka jingpynim ka jong me ko Trai, katkum ka jingrwai Salm kaba 91. Nga duwai ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen.